bot ko jengki kakala leno eno haba kilek ban tap bot krem pensyong nongrim lani basulit ban pendap rukom kumbadon gibong kilek wakar kim ko aban le tap bot ngamik penitang doktor batskem ngade wei upaperkat kumta dan si bun ba kibri ki bangaji kendo kimman sisa ban le tap bot kim ko asyu sisa ban le tap bot bat nrei ki ong isulek basale ayo sa penyap kibri nomor kisah ban dalam le tap bot mo lapan yap sisa lani syak penyap ndai haki bri ke basta ke sampang ke pension nurem ni snow tho nyim yak hiru ladang nyim le thapo but bon ba mentang yo snow dan gibong ladang voice of the people party comes in sharmadu arbobra ngin tarro ek epic kata kami na jing sau tho ya ka dor juga vote but ya ka bor juga vote ba bang nyim la ban thau phai kam dam jimut bang le thapo ba tarno kata kami ke jing sau tho ka ba pakla kata ka phalang batu priu kelanang kiu haka jing smutu tapi kila kiu ke jing smutu Malaysia bag idang don pat ki bang pat smutu dang don ki basu patai khem smutu lani dang bot mala dang i le seban onra ay ta ka jingkala ka wan ga bagum ga ta ka jing prakat ten marga ta ka daw ko ki pat babi ni shimmi ki ne ki por ke bamata kom ki la bangin yo ban lech ki pat ba ban ya slok pati kum bangi jismo tanat ban le Mangi siotana ban lech ki papa nadu kabaning kong ban pensyai ki papa balai ga voice of the people party kami nangta halor ganu ga nomrim ngila seng ya ka tingila lech bat ngila itu bangila penyeng ya ka party ga jing halor artri ki paya ki bakhlain upaya baning kong ri upaya jong ga sinshar ka khalar ka bakhoy nawar khem ga sinshar ka khalar ka bakhoy ngenamla ban yo I ya ka loi ka basyan bat ngenamla ban wanra ai ga jingla shisha kata ga jingla ka baki pat baki angot ka jingla ka banong ka jingmen toy ka jingker khu yangi ka jat reu bat ka banong ka jingsyan ya ga ri ga jing khem ga sinshar ka khalar ka bakhoy bat ya ga taru ni na pinsno ya ka jing ngit kamrai jong ga jat reu ni na pinsno ru ya ka ai ka ba ubrei ukwa ya ga sinshar ka khalar bakalong ni smutu bakata ka diga nomremble kaba ubreiru ukwa ban I kaba kumga ta ka sinshar ka khara kaba ngingi kwa kaba ngingi kun menta ban penyo apreng jongi kom ka chat mriu ladingi pulin na ka bible ngin lap na ka kitab exodus ka lenong ka arhulai ka khat ka phra ka kitab deuteronomy ka lenong ka khat mriu ka khat ba khat khata hangtu ka kran shai ka shai ka sni ubreiru mahami ka sinshar ji kun israel limbo moses wang kuno mewa pin kan riang ka jing bisha mewa nyu shiliang kama let's show pat ba hakata ka nongrim ka bangila pinsno ka nongrim ka bangila sandur kum ki nongalam ngira job tan saw nim simla jet ka wei pat ka linti kumbalong ki wei ki seng le se kam dai ka bangi kan tho ringi kren ka ei ka balong kiran ru ki seng ha swa bangi ngi mi partai ki bala seng ya ka party na kam ta ka jat na riu na kam ta ka ri Nri onda ki la depele election onda ki job tam R seat la ni right seat ki upai tam jit ni ngin leyu ki le ke train apa ka sarkar mo ki kno ayu pata nri ka voice of the people party ka klam jit ya ka takalenti ni purom mi ka rai ka jo pata ni ong ki pata le si ki pasmo tu ya ka ni ka nomrim ka bangi ni le ban towa tongin pendap hok ya ka kamram ni klam jit ban le ban ni trai ba ka sarkar ni kenci watang meni teranggu buat kita ki parti kepada nak yang persya nomor meeting yo kaya bakalano bagan nongrim gojini ngale yang mawai kun ke parti batang sawat idan ringa ngara sipun ki mat apa ka yang dorbar thau ai hot ki persya ini ki ongno oh ni siau barda muli het tengam sesurok re assembly jukran mo ki pat bakin bishar ya kata nomor hapukut di upat ba oban ai ka bishar ka bahok lagi keren hapo assembly kumba ong kita ingip niat laga kam nori smooth ho bahateng kalaban nga jingit ho patiwe ni yeng kum ka seng marway hapo assembly pat kata ka jing pusyang gaji kelas tang man kring ya ka jimut cipakat jigi pagba kipat pa kisang mong imat kanite ka dei ka seng ka bakini kinongalam kinong sando ya ka pati kitong sisay ka jintmu ka bakot ka ba namara swa juga tala bunte ki balawan hakata ka dur ka rukom re tanggat election kala suput na kuntangam ko aban jer beteng ya kita giseng sign partai piatit ki kita nang tupat ka wan sa ka election MP But hak election MP ni ibu pak bakulah rai sisa. Ban ai ke jing syariat. Ban Krisyan
Ya ka parti pra haga bangile job hadu life life di constituency. Kani ka banintong ka bangin yu Kadang jingre kaba surkai kiwei ki seng protai ki kren benyi ki onka parti tang sangot ki amle kami lenti ban job MP tang ginong trade dan AM dan shino ngingiran ka arnot ki amle ngi don ki MDC kiwei ki le pani ka nomot ki don ki le pani ki seng ye ki tna trade kam re ha kot ni tam hado lailak nyo boy hajar tami kani ka pani maru papa ulap yang ya kita ke nongrim ki bangi le ban pen snow si papa ki kum ka parti ni kelalong ka parti baklan dai namar ga jingkershan ga jengpi lana ma phi phim kershan anum dan parti pra kanum la aban thain habang yong ka parti VPP ka parti pra dai ma phi ki belong ka parti nama de ma phi ki kershan but haba phi kershan ni snow to shine dai ba phi kershan namar ba phi snow e you brio lani phi snow shong shit e ga ta ka jingrai kong deng kong na ngi tip ni snow to ba ki pat ba ki kershan ni ka voice of the people party ki kershan ni ga nongrim but ki shania ha ki ta ki nongram ki basandur ya ka ta ga nongrim but ya ga dala na pen scam shisho ha ka MDC election ha ka ba ki MDC jingi kele job mangila yo ban grup ke EC ya po ke HEDC bara po JHEDC ngila kala long kali yang persya ka ba klan kamdi namar pengi tani kita ki candidate ki ba klan namar ki wiki party ha ba ki I ticket ya ki candidate ki tau naga jingklan bat ka jingdon perlo ka jingdon vote ka jingu o don ki ba o ni te ude bloton pa ka vote nringi nim tau kita ka jing tau ka jingu pengi I ticket ni tau da ba wai pat ka rukam bat ngim shimla sei kita ki bala pau ki bala itu bat komta ter ndrei ka ba pingo kalong ba kita ki candidate ki job hadu khanyong ni job hadu arusan ngot ki MDC habro atli gini ki district council bat ni don hadu arusan ngot ki MDC ki ba pat ba jet ba way o MDC bala si da ka party bonglong utau nominated MDC ngel don hadu arfun riu don ki way ki ba ho khana mo habi di but the voice of the people party kiong MP hagane ka MLA ka banwante ka voice of the people party kam de ton than u candidate u baklan mo kam de ton than u candidate u baklan nya gane ka constituency te u ba we u nangalam u bakam hakmat jogoi ka party o ngem wat ong phi kumta na kanal MDC nge songkai hayeng yak breu nge itu pramangi don we uba baro na prengjingi nge itu utau song me jar harta hayeng yak breu ndala det nyu bu ujat uta deong te wat ong phi ba ngam candidate uba klan namar ki patba ki pet om me candidate om me ka candidate u e peteng la ne ka e ka peteng ki pet don symbol pra ne ma machine lana don kalapiang kalami juba balai kalong ta namar ki patba kila shania pra kila piang ye katakan nangrim jong ka party ba kila shania akita ki nangram tingi ni ko namar kata daw bengi wan na gani ga jaka ban pin scam shishu ya kata ka rukom perkhat ka jing snotho ka jong ki patba ba ka sinshar ka khadar ni ko ban pin sto pi ya ka ai ka jing angot ka bangi ni ton pi ha ki jing dai ba ka sinshar patba ni ko ban pin kan mau ba kum ga chat mere khasi ka sinshar patba ji ka compare ha ga ba wat ka hima bilang kabla sinshar yakini ki hima khasi ki jing kabla sinshar yakari India ma diga pertai barokoi kabla mi ke jingang ba singi kam ju sa apo ka hima bilang ki nang sinshar junga hima bilang kimla klem na kento banong bagurukom sinshar patba hapring ki khasi ka compare na ki wei pat ki jat benriu namar hapring khasi ka bor ga ba hakri tam e ka dei ka jong upat ba bat ki kon ki hajar usim umdan bor kum ki wei pat ki sim kanu no garai kami ina ga dorbar jong ki kon ki hajar ni upat ba ka ba pani ba ni ka bor ga ba khritam ka dei ka jong upat ba ka shong upat ba ki dorbar snong ki dorbar rat ki dorbar hima kam shong orang ba snong kam shong usada snong kam shong us imra kam shong us im kmi ka shong ha ka dorbar ba ki kon ki hajar bakata kalau kajing sisa, henry ini ki kendiat teli ki pau spam ki bala lekno, ni bakata kajing smotu ka jongi kum ka jet benri, ya ka sinshar ka kara, ya ka jingde ka jongi ki pada baka sinshar,
kadar kalanang song per ba kalanang song sting ni klet bangi don bangi bat ya ka bor ka bahakli do ni klet bangi don ya ka bor ni syai ong ba ngim don por ni ki pat pa tingin le ngim la ni bali namar kata ka jinya linti daki totally kisnam kalanang berat kata ka jing pensnoto kalanang sting kata ka jing pensnoto bangi namar kata ka ba pergi ai kirong kenrom kenram kimya baik kimya linti tingini ko kum kapati ban wan rap yang saisen ya kata ka bor ka bahli jong upapa but they namar kata ka daw ni jong pensau na ka por shofo ba the voice of the people party Omdan MP, Omdan MLA, Omdan MDC wala abale troikli ya ka parti ka barong free kipat ba kiba ay ka jingershan ya ka nongrem ba ka jingshan yang ini kin nongela ba ni ra ya kipat ba hajrong ba ni pemher ya ka taka kerdan joki MP ki MLA ki MDC ba ngimla ba ni sule halaka jogaman bagi karo ba pipin snoto baba pi jid yo MP MLA MDC pim jid iki pekinile pusha ya ka parti le ni kita ke nongrim juga parti le ni ke nongalam juga parti ki ba pa ba ushane kat ba kidang jeng scam ha kata ka nongrim ka bakihi kila saido den ba kata no pi so ba kum gi nongalam juga voice of the people party niang hadu arpa pra jeng scam bat scam ya kata rai ka bapi pilarai basa bishari ni na do abu prashakma bala di bisham kata ka jinga linti ka jingi kum ka voice of the people party kamlang kumbangi ngela kren bat kat kum kata nongrim kabangi ngela penyeng berat no wat yang iru menu ki baju hikai kum ta hatol judon ki parti ki banong kum ta berat no Yong lara pisha naman ko abo pa ba on sunto kata ka de ka por jo pa ba hagini ki kindia swing la pe slim yingi ke bling on yingim de pe tham no da ju ni tong nong kit nong ba hayo ma ki tu ki ba bo dukan ki ba khai ki sunto ba ki le thi chi the ne yo do ki le thi shimon kamar ka dan kamar ka ba shron but lari ki paket yo to nong ket ne da ju ki da paket ban tha bo aga jaka ki dong ai pe ba ma ka ni kamar ka badan ki mar pak ki kamar ka badan ki ba shron uni da ju pen poi ha ka ta jaka bala bathayu but yo ya ka paket ni suan ra tang ye ke jo pa ba ka ni ke jo pa ba hi kam ni ke bang ni ai bang ni na pa tingi ko ko pa ba on snoto mo on snoto ya ka kamram ka jong kita ke nomi kmat on snoto ya ka hop ka jo pa ba Hango pandau daju ulawan penpoy ya kamar kapapi penda pengkup buram itu daju ha pendeng sentiu ha yo to daju ngam tharai bangin le kunta tendri mendangi begini nong sencharji persamaan pentami upat ba la kumba ka ke paro ka makile kade ke jingai singo bhang ka jongki nagar met nagar pla ka jongki mo kumba ki ana ka pla ka jongki o gidon ginong mi kemat kinong yalam ginong sinchar ki badan ka sarkar mata na igina kren yu to patba bo patba udi benda snungu ti ki kamba bha bangile kumno to patba on snungu abo patba hi una jid epi ba bila tawaban syakri kila yo la ka top ka babiang bagin syakri yo patba hana begini ban snungu lada ka de biki ai na ka plala jong ngesi ngiru ngin hikai bagano kumta kani ke jing persang bante mrau ya ke jimut ke jop hat jo pat ba kabana ka liang jingi ke voice of the people party ni let show pat ba ban pen ko por yu pat ba ban penang yu pat ba uba start uba shampang uba nang ban pensyong nang rem ye ke baro uba nang ban bishar ba ban snoto ka ka ta ka sinshar ka khara hagari sinshar pat ba de mangi ke baji de mar ka ta daw ni hikai ke kumno ba penji mo lada bi jit adin ba bila yo pisang ngi tingi kran shai kam dei bi ke jing jit ka tu te ka dei ke jing sa thiet the way bring us at here ni jam down ni jam bring you but come now ni dei ke jing thau ke ko dor ke jom ble ubriu snoto de na da ubriu kliu ble ha ka sam ga ba fra wong ubriu ulang ayu ba me wan kiyo Ubri ulang ayu ba mekan mau yo mebu yo hapok kendiat yo play ba me penkup bor yo briu bon sinshar ke bo play yo kata ni ke kertan ba manga ma pi yo
balingi phai shi ka sinshar ka khada ngini ben yo namar ka ta ye kita ki shakri pai ba ki ba shakri hok yo pai ba balangin jinwa yo e ka sinshar ka khada ka ba khoi ka ba kandan ka jing shong sok ha ka ri ka ji kandan ka jing shyang bat kini ki jing sniu ki bakharoi kinum dan ka ba manta bat kandan ka bit ka piang namau pre lo kar khu kar pang ye ka ni ka ri ka e ka ji dehlo ka ta nongrim ba ka voice of the people party ka mi shakma ban lek shi ki pai ba ban ye tho ye ki pai ba bat tum ba ka manta nisno tho sha kat sabaya ki ba bon ki ong am udang tre prak kidan ki taw namar ba ka election bon sin ka election shiteng samai kadik election ka ba kiwi ki party kinum la ban kini no ya ka to ka seat na ka to ka party ka bla job haga to ka constituency lani la ka long kumbalong mata na kan tangan ka shlong parliamentary constituency ka e ban kini no na ka voice of the people party halor ka wi ka nongrim namar ki priyo ki pension nongrim ba kani ka dei ka pali ka jong ka VPP ngila dep ji di ka VPP ngila la ba kan pendap kata ka diga ron perkhat pai ba ka babon kabar ke judan ke jing snow na kam tau tu ubra khlap no tar ka diga wi ke jing snow ka ba ki pai ba kim da pension nongrim than ye ka ni ka thai kai ka baca hapo hakapor mi yak mahid hoping ka mang rang dan ka HS PDP ilele e kata election chiteng samai persai ka sarkar ka HS PDP kita nagale persai ilele persai ka sarkar bani seiru yu candidate ka popuram yu driver jo mai hoping do driver jo mai hoping bat ka sarkar haga tu ka por hapo ka jingram jung Dr. Mukul kila troi sitom kila hello di minister bat kila kenjing keng bikin job daga besok namar ki keng yo to candidate ubatolak bat ki keng yi ke parti ke bamdan pisa namre ngere job don puram haga to pro minta ni i ka daga jing sharia ka jing pai ba ya ka voice of the people party kadan ka jing snowy ka jing benot bat ka ta ka jing snow puram kum ka jadri ki kam ka jing shakri jongni MP uba ka voice of the people party kala ai shaka jadri kala ai ticket ba kala ai shaka jadri ba unmi kmat kum MP shi parliament kami tengah ni seru mendayu kandidat ubadap sendang ubriu mau brau perkat upro jebing unai kai na ponihu kami tongde kita akan nongrim kita scam kita ngiru itip baka jingman kadam nyim kam tra nyim ko ndeng iskoto kat sablet baki pai bakyon upra undang tre hendring ko baki pai bakin skoto ni ko ban bo yang ni jingli hagi pai bak kita kersyang ini bakin clear di paling the dam of voice of the people party baling aga jingsiani ka voice of the people party baling ang tangi ni hagani ka party ka voice of the people party namara ka jinga linting ile i MP election ila tamado lailak nyo huway hajar tam MDC election don ki constituency kibang ila job hag MP inre nyim simla lapat ban job haga MDC hangi i bakani ka jing snoto jingi patba hagabdi bat kinongrim joka party le si kadang sting kila kembri anong rimno tang na kani ka MP Shaka MDC ni ko agen bagi nong kersan pra nadu menta haba ki kersan gini bersoto bali ki kersan nagaiga down dan naga voice of the people party but ni de bersoto tang ga waiga down ni dan naga voice of the people party berkata galang bagi ko ban wanra ya ka jingla husnam abu buka namanya ka jingla kamang husnam abu buka manong epi no abu buka skmat ka jingma ka jinge ka kham shirkai bani ka ega bagi lamat nanta ngansana ya kren pi ki kambam sa pi ki khubor ki mi kumno nagapor shagapor hagabdi baga jila meghalaya haiga kardan meghalaya mata ka dan haiga kardan jamka ka dan labi phai shi ka puli ka dangli labi phai shi ka kot ka kia labi phai shi ka roi ka par ni ga bamsap ka shirkai ongi kami bhai ki scheme surat ki project ki bahe namar bali ki baboni ki minister ki di ki nam pentri kam surat tunamar me ki pelik jumut ya kata ka kam ka begini mento ya le dia hendai ban pinbiang tawai ki jaga sumar ki om ban pisa ban pinbiang ban sirtulap ka babiang ya ki noi kai kinama kidan shipon na ringi kren ki pada mata ki smoto maka ai ka ba ka voice of the people party kami ban wan ra ai ka jingla ban ai ka ta ka sarkar ka sinsha khara ka bakho ka sarkar ka ban pekshiliang kum ka chat nri nim judan ka jinge player judan oba jat ba po jat ba khrau ka chat bre pasi nyering ka kata ka jinge ka jingdan kardan ka ditang sharitor ha ka ba kit khar ki judan kita ki jat ba khrau ki jat ba po
Nai nuduk pasensar kali ke sorkar MDA 1 MDA 2 kalami ke kerdan hapreng jongi kinong song lami kita ke high level ngitip pagidon ke jingkang doyong banti doyong lamana daka jingka Sri ke MGT Nai kumnu ki trok ke doyong ki ya da koi ke district chakoi ke district banglai ya kami halia are likely ke district ya atau kami ke jingadon petaji kita ki brio ke badon halo dai nomor kata kadau ke semi ke contain high level mut ki betul nak berki laban le kat pemon batin nak kata kadau ke semiru ke jingkeli ki nong kersan pra yo ayu kyong nama ada kersan ni kita ki parti ki besensyar oh kai do yang tu ya kat pemon nya kali private tayet jong pak siren ru biang baik kam kontrak yo puput ndoi ke voice of the people party ke lecha ki pat ba ban hikai ban ai ke jikai begin snotho ya ke cire ke jo pak bak sensar ke khara ke bor ke pak ba odon ni wan raru ya kata ke jins ko tho pangi tom kam balong ke jat bru ke bayitli don shibon ni bapendo mensim o ye ki waiting ni ai mensim o ki naga ki bayitli ki mizo ti itna bayitli o garur bayitli ni te pai fishno shano don pangi itli le ya shano te umpucha penduk mensim David Iban aingo yo play bakum gi nongaram jo voice of the people party ngem ju snap ya gi contain penduk mensin bon gi bang ni positional national ngem pen snap ni ya bat ni pen snap pu maka por se por kamang ni ka way ka jet real kendam upnar upoy war ulingam unong try muliang ni ka way ka jet real bat si sang i ba mata ka jet real ka stangan dur ha ka jire ba ka jitli jo ka jet real Yarsani September boy prak matau sawa kiu se gentil su prak usawa let's get time set me prak usawa once get time me prak usawa what a search no prak usawa ni tanga jingleman but ni snow ya kata kasur kat sabaya baga jet bridge mata kala compare kala yok mensim kala snow tu pengidam kam menitli lara shiparangi itli oka ikenong shun bakin kata kuma Lada bangang ong dan bakta ibi te hep ngan nom ala ya pre ya balad ki para jinga kang dan bakta ibi te ba ngene ya ka ba pintur tumari ki bakum kita kalongi lani ki bakum kita ki sipara ki betli tela na mangingi dan ke jingetli hapneng jongi arong ibi kata kala tei lupa ka wei ka la ka ban rap yang saisien ya ka puram ke jing bat mentangi lek keleng bat ni snow to ya pen snow to ya ke jing dong kam ba ke jing kolor jong ke jingetli Oi bang ko ban iba ka cek beri kan nyetli. Dainam dainam. Barang ni ko ban ngi ni paro ki bedan ngi ka cek ni ko ban iba ka cek beri khasi ka nyetli. Ka mot kembriam mo plaro boy war u lingam nong trai muliang ni ko ban i ka nyetli. Tala nga kali ha ka pore piru. Mo. Ki ko ane ban i ka nyetli ngi bang poro. Tongin rakhi mono ba ko ban i ka nyetli. Ha ka cek beri jingi ha ka cek nga ko ban pe. Hagan ni meeting menu ba ko abni ga jingtli ndani wiru le si bamrakti bamra ste stang ibam dei na ga jek bri jingi nei badan dei na ga jek bri khosi nga trai nom dor dong bangam ko abni ga jingtli boro mtangi ko abni ji ya ga jingtli tekna ben baba fi tep ya ga bot ga ji pi hopra fi tep bani ga jingtli sai sen pa hapreng ji kom ga jek bri ta ga ga thong Ingin mi teman ini election begin job begin terang sama ke jabrikan klan lara ngi isngopo bagi tangkam yang kata kacingnya tuli. Dan nomor kita kata aku kipak babi kombangal ongi pimene kemau ngirung haka madan tema. Haba ngirung haka madan tema kitai kebele persya ini kinele doyam kumnuban pen klem ini. Ngirung ni haba ni khutban pen klem ya kita ki jingmut kiba ya kita ki kiba snil ya kita ki jingmut kiba kendrian jong kata ke kenuan kebele persya ini. Nya bele persya ai kata ke bangsa nya bele persya ai kata ke jingpen thami paiba ni ga jurba ka jingpen thami paiba ni kisni. Hari ni ki kya sni pi ga don ka jing khobor bele kila jet ban penmi ek ne ka khobor. Hari ni bangon thai na mo ai ka go kisni. Apa ini bahadang step nang laki ngapek ke mobile ke jangan ngapek ke message kita ke WhatsApp message ke babon baru kita pak tangi kata ke kubur baru bang apply kata ke kubur kali ke kubur ke betul jakom the voice of the people party haka constituency jo president ke VPP okey kita ngok don jingjayu mangam don jingtiye Nang apit ong itu bagi ong badan kita kinongeram jo VPP kiba la petno bagi balan iban penyesok eledi badka NPP. Tengah sambuki
Baling lah sabkin malah bang apa je kata khubor ngom tip uni nong thok khubor udah semua thon eme ke jumut jaham khubor ayu pia piang jaham kalau belong lah pi kum ki priu senong kembang la si senong kembang pi pile jingle kiriam ye kimrat ki bon ban bam ye ki jingri ki jiki lani ban pencot ya ki mar ki jiki maret ki jiki la pile chapun thor pi mau pi ki nong rep sini ki bogon haki hali yang kita thor PGE kita ting shop dor brio ya bagi peniang ketua bagi gua ban penthami ke sem bagan wan bam ni ban penjat yo ko bau jeki kendan jinge mangno to ting shop tingini ki brio ki bariam mi ki bara lada umrsiang ungat ba haba ungat upersang ban pelat ya ledi uksak uya kundoya ngilam no ani la jaham khat utai umrsiang ban pelat mau to ngat kata ke jingram Lasro kumba kata ke jingong jaham ka Voice of the People Party tandrei ka ai ka bangi hapo constituency tip khama kitu kiba ai kubor ba kila mi no na ka Voice of the People Party kila wan ban kershan ha ka MLA noi masna ka MLA kila kendri ano MP rugi klamedon bantashu MDC rugi klamedon bantashu ban kershan ya ka Voice of the People Party balik ki ap khnang adu menta namar ki ap ya ka por ka biang bakinyo penthami ki pai ba khnang bagi priu ki bana bar ki ba puli ya khubor ki nongani ka ta BPP la bawat anong kram la alon kumlite le se la ban kem tot suai constituency kata ka di ki jing penthami nangga bagi lek ban pelong meeting du ngi bagi lek ban pelong meeting is pen banare bagamon ke meeting namar ngi ko ban kran apre ki nong song snong le pos up ngintip kan nunggu penwa ngintip la dangam dan brio teman yang pelong ban pensau ya kali ka ai ka bagi don hapo ka jimut jepat jingi ban pensai sikit pai ba ni gua bagi nong song snong ni kap bagi don ai kini snow hari gini ki parti kita penting la ba laringi rung hamni ni te ban tap be kan ke jaga takadau penpau brio na kaleng ai bai kali ai bai si pengyang ka bam ban peni lingba kilat patai khobor ani kiwi ki bapai khobor ani pa mo jangga to ka parti haga to si pos up shlai ka jaka ka bau to isnong don spo ka salode ka ba sabar tim tip le si kila bang oni ka klan kita gini kicing persang ban pen thami gi ya kita kicing persang ban pen thami peliru kumno bigilalik ban kli jingli ya kita ginong bersang benong pisko pi perkhat kumno lakum bagi lek yo pai ba ande kile ikut lupa ya gitu gibriu kebedi ginong bersang hinjungki oh bagi lek melek kum ginong bersang jau pra benong ani magani te giro la kum ya kersang song shit kan pi namar kisno benong kersang pra bro udah benong kersang song shit imat uba song shit ya ketuga jingroi kong dengkong na tegila wat bai ta irukom ban penthami kum no ngila shia kersang sun ndai da pet de ibakam kabakla kam ipoi shinu to higani ka parti na ta daw mentangan kersang no ya NPP polisi de lupa de kinong trekam juga seng NPP to pa daw mentaw ino tang ki kenta ta ka dika thma ka bangi hapele o don ki ong ani ba arden la isne pi shusha khrumet be ong ha ba arung ma don thma bi kat bang pat klem dingin hape phone be ni tingin lebet lalu pai ba dan bangi nginya lalu pai ba dan shu te ngim ko api hari ni kisni menen ngadawan ai ko ka scheme ka work order report constituency asupun kan mau ye ki pai ba jaga nongkram constituency bara kata kasnong mau pai nga tengah ko ban keren sai ho ban yarap scheme hapor barem tengah mla bat kon ba filamat nadu bangalong amali usnem arjar pra ngai tam ha hapor banga job kadang-kadang ngasong no hieng amdan nanti namar don te kini kisi ki beri ki banang ta bangai scheme wa ande kala rem rumah ngi te ngem nang pi ngem don lat ndala rem ni ai betang hagane ka por kai bagi long ameli namar ba kata ka deka hok ka jom prite kam dei ka jonga tamang ngam tip hi hagane ka san sinem ka blade markat jo yo kumbo yo mentahi ka mel scheme tip ka constituency ka yo yu ngata ngam tip dei tangga e ka bangada bonong ba fin kemi lenti ba fin yo scheme ngam andang alen tengam la ki bagi pai ba ki but la ka Voice of the People Party kami ban pen shai ban pen smoto nga trai pai ba on shu snow be ba tu ga dik ai no tu shmanis no ye na snow puram ila shate mrao ha ga jimpaka hanga pijio snow pai he kat ni ha ki snem gi ba min shwa ha ba kawan ga first battalion ga second battalion ga third battalion ga fourth battalion kila pon gi battalion banong ha ba light kam banong andala dep pas siga tuga
tes kemare lani ke exam banda dep ke training bau chief minister on I appointment letter la just go kam chu kham dan hendri menta I kumba kadi ke jing I kam snow bha ka jung chief minister yakitu ki bala pass hok na ka jing trai stam ka jong ki oh hakani ki sni dan ki ba auto ba arden ba pentu tulak kata ke district council ni kita ki nantrai casual bu yaro mengini pak ba penki tulak ke sarkari kini kai wo daw nyong em ni krem wo daw ni ke jing penki tulak tanang yong dei da ke sarkar MD itu ke ba penki tulak nek ai ke bangi kham me phla bangi kham kran tolo balai bada hab ban thawan ni ke noi kai samadam student kata ka dei kai ke bangi ngim sku bakan no galim ti ke bani nomor ki sarkar haswa ke tar ke le kumta kelai kan mupun nim jutam ni banaga ti shim staban thawan shim ya kata ka appointment letter Hapa district council lu menegeri yang bikin penki itu apa bikin casual. Kita belum Ramadan pelau juga district council. Ya kita pergi nantrai casual. Kisur penki ya kita lo. Kita belum lada kilom yang jendela. Demak lese nak lihat ke parti. Barang bakal dia jila dia ikut kata balai bandalum. Hapa kadika kamera. Kita iki nomor ngimpi abu peta syair bakalan ringi ko abu peta untuk ni em magari sensyar peta. Ni cip mengi gini nomi khat bagian syakri. Kami ke scheme ke bagi itu kana oh ni penyo suap, ni penyo umbam undi, ni penyo boarding elektrik kani kamdi. Kajingle ka jong emli kani hi kani ke scheme ka bawan na sarkar India ka nugo no sarkar ka bawan hantim po Delhi ka wandu baki program gi batumai ka PMGSY kini ki scheme to manak ta gidan shipon ba ki scheme kani ke JJM kani ke scheme jo sarkar India ban pinyo umma mundi hamala ka thluye nak ta ki dams kini ki scheme na po ka power ministry ban pinyo boarding electric na ta yeng batuk kini ki scheme jo na po ke sarkar dia ya kini para ki kantrai ke sarkar jwa mau pai da dum tip to snow battery ne ke ai ke kile kai ke kile amta ki pinggir ram ne ke jwa ka jini ki onra ai ki project ki bahe ki ko pe ki onra ai ki project ya ka mangi ki try mulu ki try jaka nimla ban pentre yo ada ki banabar ki wan me ki company ki banabar na ka tarangi haban yang persya Mana bagi yang persat, ya gini ki PPP ki persat lukat kabatan, ngim persat. Nomor pembangunan ni ko abak ai ka depan pementoy ngi utrai mulu utrai jaka. Ngimi begitu ki project ki pementoy. Kini ki beri ki banabar, kini ki beri ki banabar, kim salia, kita try torti hadu kata-kata ki kam ki bobo lapi ong ki surat. Lapi ong kata jingtai po assembly, lapi ong kata pi sama stadium, kaba ki tu ki beri sutai ki ong ba junot bandrung pagba agan ni stadium ngamtep kay gado bada beton program ni pagba ki pening semar dan gejing suba ki pre po agar hus ki imat namar bakar kom trai kal ko torti la rum pagba kumbadi bandung kalaban kalam nasi kalong shisha ba dan gejima bagai ke assembly ke bangi ni ide khamat kabadan trai dapat utu tunung pulun la dah mengani raswa ban dia bang ban ni pleno hak sakatu ketunung ban khamat Kini ke berpeluang ini, bangin hapan pro utak kacing kali, balai kalam banon kumta. Bani iki kajing le cuma ni ke sarkar ka dewi kumno ban penmentoi ki beri ke bana apa. Tuan rai ki hotel, habang ini kiran persya oh kini te basu persya abek, haba kini ki aikam aijam ki kon samaj ni. Hangno ki kon samaj jungi ki akam ki kam ki bakuno. Anding lawa iki hotel Vivanta bagatai ka Marriott nisham baki kena jingi kiyo kam tangkum ki receptionist nong pun khot kamera nong kliap jan like nang ta ka kam manager ka kam supervisor kalik baik syak ki beri ke banabar ki kelaja ke bakamai toris ru kini ki beri ke banabar ki kali ki banabar utrai hem turu di banabar bandai tanggata ban pintikna begitu ki hotel kini onong ke sarkar kali pelong program mana ka porang tu badan siu ke tor ke badan telah dah ayang ke hotel ke bahe ngalang ai te ban punya dari ke sarkar ke kipli menon pelong program tu kan siu ke sarkar kabur kelak ke syari ke sarkar atau kalau juli muntai ki sama jungi ai ke hotel badan pintikna ba pinum yak naman ngin sawan pelong program ngin tu ngin pinsa ngin sa siu ke tor kita ke deki ai ke ba upat ba pri umtip usmo bangi ni persya ngem persya mereka ke bangi depan persya ni hapan persya ya ke bangi hapan yang naman ngem ko ba karoi kapar kabapiang kabawan
kan poi tang haki kap tu kat ningot lani kan poi kampun segi kerajaan nama apa ki wan ki company ki mar ki pentri ni onda kala de pentri kira no ya tu ki jingok nong joki saka jelal jong tapi sa kam don hami jelal jing na kata rang I apa ni keleng-keleng mata ki yo nong nong ki stang bandrit no ka pisa kam tulun hapok keri ga jing Jimmy jaga voice of the people party ka pun snoto ye ki pai ba nong shong shong ye ki ni ki ba ban ni da kwa ba ki pai ba kin snoto shai kon ba ngol ong ye pimne ya ka ta ka jire ga juki but the voice of the people party ni don the voice of the people party na rung the voice of the people party tanga wi ga jingot ba ka ta ka rong ban pintikna ba the voice of the people party ka de ban job ba ka de ban sinshana do snam arpura Mani yang ni posat, nin persiani the voice of the people party ban pintigna, but the voice of the people party kan ban job ke Emily election, house nem arpura nang ni na po umsning constituency. Kata kadi ka thong, kabangi ko. O ngilik keleng-keleng mata, ni smot na ni snow yok mensim, aba kipai ba kyong am barden nang ni lo trebi uprak. Tama ka don pat kawai ke kentien ka babot na din, tangbal na dakar dong kumta. Ngingim ko bagan nong kumta. Nini kuah balat kipat bakyong the voice of the people party ke depan job nangin umsning ni dua thong bangin pen job kum kita kit khot bani ke berkersan ya the voice of the people party kum kin nong kersan ke besaran ni bo ya ka thong bangin pen job nang ni na po umsning constituency bak ke depan kot no tangat ta kam dai pat ban bot taka kentin bo tang bala da kam nong kum ta weng no ken ya ta la bidang bot ke kum ka ta jing perkat kadang kajing artian baga voice of the people party kan sinshar na do usnem arbutra ni tingi don ga jing ke baskam ni bo jing twai ni don ga jing ke baskam bo play na juba bangin sinshar na do usnem arbutra bangi de bo thongru bangi de ban job life har ka batuna ya na ka life hunriu kam ni na ka hunriu ho bat lar ki pat ba ki ai ke jing shaya ka ba pura hani ki nongram ke balong ki nong sandur ya kita ki nongrim ke baskam nyela ban poi mak ngin kot baik yang kata life ar kembang ni potong bang dia tak bangin kot lagi pai ba kila shani atli kum ga jong larki pai ba ki shani hangi ki nanglam kum bagi kon ki shani agi ki me ki pa o galong ga suk ban pnya ya ga yinga sam laraki kon ki jompi lani ki kon ki jinga ki ong kat barai ma pi me papa biang bai kada suk chi sha ba pin shime garai ba bon sen garai kan no ga biang na ma ba kam don ka no ga jingwet Nai lagi kon ke lai kwa banai jimut lang te teng kala bado ke jinge tongko teng kala bado ke jinge pher jimut nama kata ngi kwa ki pai ba kin shania bek tangoi ya mentahi ngidang shania hagni ki nongalam nama te maki ki ba sanduri ki ga nongrim ba te maki ki ben kata ka thong ba ki bo ngin shania aki katwa ka party ka rai ngin pen chok ya utau kertong hagata ka election MLA ke Banwan House nem arpura balar ki pai ba por ki rum kum kata ka jis ngoto ana bim dan kanu kanu ka por ka pala ban penki ya ke jimut ha jo pai ba but kamni tan kata kai ka council kai mata kalong ba kani ka party BJP ka sanshar mata por Delhi ka ko ban pentolo dia baro kita kiliang persha ban penpat ban parya yi seng ha ki jawa ke ba phe ba phe bengalo fi da fi shane kom ki pai ba no kersan pra Haka jing penyaj bapi ai ni ke jing ayo pengin penyaj ka parti kum gi nangalam ke bala sanduri ke ngan nongrim anam dan par ka India bala ban paraya ka voice of the people party hadin kane ka arputra anam dan par nawangi smoto kemudian kita clear bardan ke ka bot ki bri bala bar juga jela ni ko ban tip ke ka bot ka jompi Kapa te song ni kini ki nomi ki mak ke jompi la kalau ndu ki MDC MLA dan MP kami don kata ka jingki Kumbalong lagi wiki por, kira apa kantam apa ke district council, kadang tangga jia kini isuki, kadang tangga jia kena misi, kaya apa pipi, pilih kong ke parti, yang ingin dan kaya por, mereka tanggawi, ki MLA, ki MDC, ki MP, jong ke voice of the people party. Kita petiara dan syagri upaya, nama upaya ujian, ya kan nongrim juga parti babu syariah, haki nongelam juga parti. Ini nama berutip ya kita kertong, kita bengi saya Nismoto badai ka jing syariah ka jo pai ka jing pedang ka jo pai ya ka nongrim ka jing syariah ka jo pai ya ki nonglam ki basanjor ya kita ki nongrim bangi job bat ka dan kata ka jing shifting buram ka jing nyokor pa dio pai bat kata nyira ya ka buram ka jo pai nyira ya ka bor jo pai bat ka dan ka jing shifting bala dingi pakala nagani ka lintia pai on bread yang tagan ka dei ka bangi dan kamban smoto Berkatakan keng keba lalu pipi baskem ya katakan linti ke bangingi lah hikai api kini ke
jinga linti kanum kot tanga ka por ka jing ubar ben satang ka to ni por le se haban shong tha no ibar skem ila ban shong tha no mangi ki ber ni ngina ban ala di ke ngai la pa ba hi uton bet kum ka ta ka ji ki bon hadin jungi kenum lo ban le kai ka piu pa ba dei nomor kata daw ngin the voice of the people party kanum don klem ka jing ka shan jo ki pa ba bara ba pikir shan ka ma pikir shan ka nomrim ba ka jing shania ai kita ki nongram ki ber ya kat kum ka nomrim dei nomor kata daw ban ki ba tu ba den min show kren ko mai menta min show wong wat juit malai ki parti menta po hikai begini ban ya ka parti mau wat malai Namar min shwa kita ki parti apo lai postem kila don kila senshar pim kenria pisulang baik malai ki ngate menuju ke Syam Kongres baik dapat yang ke Kongres dong tolong runga buat baik ngite ke menuju ke Syam sengrulum dapat yang sengrulum dong tolong rungi buat baik ngimpo aban long kumta de namar kata raungyo ladapi I baka voice of the people party kamle kumbakala kren nadu warho prabret note hanian ro kumbani ke jingai pekmio ni ke sengsan perfect Namar hangi ngimwan syakani ka benta bangin kamai bangin yo nong nengiwan ban pensyai ban pensnopo bat ban hapi ki pai ba ban pichim ya ka rai ka bade ya mentahi ngamdon jing arti ngasmo tu syai bo bleu le juba ya ka jing doi jing ki popon ngai kan do kan sebale ki gre temen ki reurang ba ki reurang ba ki bang me em ni kan mau jing doi ngem ju klek jing doi kata ka de ko ngasmo pu ki pai ba ki ai ka jingasha mdei na kata wat kini ki briu ki batwa ka jingim ki ba ma ban sin share la ka jingim ki ba shat te brau ha ki jingdi desi ki bapun buat kum ka kia ki ba le se mangi ngila banong o kita ite ki bendi namar kini ki bla kerni ba ka di dai kan do i ka bakum kita ki briu ki kum no barden hadin ki election ni tinggal yo psate o te ni tingim dan tri ban aksa ki ngem ni sia thu yipi ni la yo pisa ndai ngim perkhat syu ya ladi ba yo baidi ni perkhat ya ka lawai ji kon ki ti ji na ka tarang ya thep pra te mangiru tara ki priu ki ba kum kitar ki nang snu thu ban perkhat ya ka lawai ka no tam bi ngi ki ba kham khlang le se ha ka ta ka dor perkhat bangin snu thu ban pikir ya ga ji em ni de ban lo ti na mar ka ta ko ki pat ba bi ka jingwan ga ji he ka sno larangi ni se ngap ya galer ngathang ni pul pul bi ban sno ki bare ni non de ki jaga yo be abi ang ngin chop ite ko ong pat ba ni ngi ko ban rum ka bala la dolong isno ngi bare ka no no mar ka ai ke bangenai ngenai ga ji kai ga thra ga ban scam mi ga jibot ga jib kha kana man dan pat ka wei ka lat ka lenti ka bala aban pendakla o kumbala mata ngi ki ni ki wei ki seng sai per thai kila persyan ban pentemi kila sang manong o pin kersyan mesiale usama men kersyan yu prat man me ayo asjele kaman singo bahasu nomor kini ka parti ka ban khanglut ji jingle kaman wong ide ki ai mangi bangin to no ya ga hok juki kon samla ba kele kaman ge singo ba lagi ai ka mangi ko kalong ba kele kaman dak akor ka buram nomor ki om petse kum ya ka sparo ya persyana bakata ka spa ka pasniu ni pet ki jinja ki bangi yo jikte hadu mentamane don shibon ki jinja ka ki pulit ka ban pelat iki kon samla na kita ki jaka kemet bakin kebayalam siki kam auria tingi yo kalong kumta ngim ko abaka kita ki jindon ki spa ngim de pisal ha kebalawan bialam iki kon samla siki kam auria ban si sugi pasugi ka seplong ki jela ka ba tip kum kata ka jela ka batap di kam auria kum balong kiwi kiri ni keren ni kata ngim ni ka parti ka bapelong jingdoi ki jingalang paita kum kini ndai pia saki ki parti ki bapelong jingdoi mana ki po dan ki banang banduai dan do ki banang banduai wala ki lalong kristan slam banduai ki duai jar halaman sim dan bon kum kita lafi pa duai ki snosi o pi pa duai yang ate ngemnang tapi om duai jar dengan duai Kidon ki bakum kita. Hendrai la ngimnang ban toy kanu ya ka jing toy try te nang ni. Nor don ki bal hikai na do na school. Terang ye phai si jing toy try kumno ka hikai ni. Tangi tu lain ni bah jan ko tat juga jing toy. O wat no mi alam ni sa ka jing pen shoy sumari ni na ka basniu. Kadi ka ta ka bakum ki nong alam ni kwa. Banu mi alam mi ki kon sama baban sumari ki na ka basniu ngim kwa kain. Namanya ide ke jing job juga ni, ngeli ke jing job juga kon samla, ngeli ke jing sniu jong drugs, ngeli ke kamau ya ke jing kiu juga HIV juga AIDS, ni semua serkai ke baca. Terang ini lek kat bala ban ketat, ban tau ki kam ki jam ki lat ke nanti, ki ba kot ki ba suba, ki ba ublei on the shep ke jing snoha. Nama ru ublei shep ke jing snoha ini kum ke jabru, on the teru ya ke jing kerku, on the plelen tiru, yang ini habang ini train nanti ke pick up yang juga jab. Kata ke jing apa?
Kami nama bangi ni kau aban kangla. Oh mentah kisah manong ya siap hang jingkren ju arden uba break du kiong kuno sine ana hok ka jongkiru kinamai keren tang ya kata ki keren ya ka ega jitmu ka bangi ni keren dan ayu haden ni ngong no nga keren ya ki pai ba jo manong keren ngong pe ya ka hok ka jong phi sine aru manong tre ban sim re ka hok ka jongaru nganamla ban ai na ka tulok jonga ban ai pi ki pai ba lo nyan yang lain yang te em le baro ka hok ka jo phi tenrenya de keren ya ka jisha mangi ki emli ki ba embe tang ka tulok emli Hakim lang salang ting-ting na yapriyo habebe ting-ting na khawai habebe nanggung ise atong imesay nak tulot mga pala nedem buwan panay ni ngim ke jingim ka ba ha ban syakri pa ba ngimitri kam kontrak kumagilong kiwe ngimitri kiwe pakikam syak saat bet tangani naman ngim ko apani ikam mat kiwe non isko tu ngiji de kam ban syakri pa ba eh nomor kata tau kita kum kita aru kita persa ban penting ya kibriu nengi ngong kuno kai ka bangi kwa ngim kwa banong banai by the way naman kanu ngai by the way phi kapai subar minta ka badam badi kilak lalu ngai mana artha ajar kampan mento thina tam sundagaram de kai ka bangi kwa ko banon ra ki jaga sumar ki biang haga dor ka bencam kata kali ka thong ka jingi banai by school banai by kot kanu ngila banai lanang kiyo ka ba school nang rem ka ba kop ni ko ban pinyo ya ka jingnang jing start ka ba bet ka ba piang ha ka dor ka ba chem kata ka di ka policy ka ba ngingin sa wamra andang ladon ha ka bor pa kata ka di ka thong ka chuni ban kintiyo ya ka yo ka kot nga nga sikren bon ki bon o pe ka no ang nai fi menta ka no ka bil hap si poi ba anta ka no ya ka lai lak kan poi be ladang ai ma ka ba bon ang nai ka no fi hap simram hiyo tenri pite pila semua yang awak beri penglayaran beri ngalate merau di kata jadi bidang sate andai dah beri sate merau nga sate sakaram bak pihak banti kata kini ka kipai ba ki kendo ngimkwa ba kipai ba jingi kini kendo nak kata ngi don kam ban penklain ya kena kenti ban penio kipai ba ya kekot ka kia ka jing smart haga dor ka bet ka bepiang menna kim salia shu kei ki o jing te ngi ki pali kita mai kepada exparu segi jaka sumar namar kata dah ke ke bangi ko ban ong ye ki kon samwa bai ki pa ba bapun pek yo ke jing persang juga sarkar ling bagi skim ki paper bangi yo ki ni gisni yo ki dei tang kita ki pain killer ki ban pencak sipor ya ketu ka jing dom ka jing pitar ka jing sosi ka jing Nayok kata ka jingpang ka jingdom ka kipiang tang hadin bagato ka tawai ka por tawai jong painkiller ka kutno mentang i ko magisuay ng painkiller ban pencano sipor ya kani ka jingpitar ka jingdom bat ke persyang ban pentami ya ki pai ba ban tengok bala ka voice of the people party ka wan ka bor tentang doi kon ki pai ba ni ko ka ka mangyong ka di kata ngim ko ban suai pisa ya ki pai ba sanspa syahjar by dawai by ko by selaba pri gitu haga tuklas kintep bagandang hak ban syate si syate merau la kalau hagaram bat haga ta jimut ka jimperkat ka jongki dan kam namar kata tahu bagi pai ba ken snoto bagi dan tanggoi ka thong bagata kalong balar ka sinsar ka karar ka ko ika wang noi pi ke baro ki pens dang ban i baka platka aja ka sarkar kam klan ka platka aja ka sarkar baka klan kala ken ban pek kuno ban mang pisa ya ka kot ke kya ban mang pisa nangam ta ka puri ka tami ban ken tiu ya ka yo ka kot shaki nang kendong ban pen klan ya ka kamai ka kaji ban pulang ru ya ka jet deruji ka betresi kam ida kra namar ka ta daw baki pak bakin snotu shine ya kini ke baro ban ne snotu mata ka sorka kalau persyang toyak panuan ra ya ka jing snotu pakla haki pak ba ban pemi o kilawan kita ki boy na sabar juga jela kumba sarkar kuwara konsultan ni gibri ki mana mar ni kumba ki wara ni gibri ki mana bar mata ban penkre bagi kon election bagi boy ki mana bar rengang itangane nganget bagi boy ki mana bar kin job ya ka jing start ka jing sampang
Jong pata obala yok ya kajing pensyai kajing pensioto na ki nawalam jong voice of the people party. Na kata orang dan kajing kemen paskan hanum dan ki buk ke banabar ki ban pentami ki ban dalam bakla ya uni upat ba ban unong kersan pra obala smoto ban obala raikot jaka baja long kat balong ngenam i ya kani ka linti ke panglaji haru apopra ngempet bat ngin bishar naru apopra shakma. Nomor kata-kata ni community. Baga jing job ko jing hakan ke MP election. Kadang election MP steng sama kami tak jing job. Hendak ke day balong ke jing job kaba kamton muram. Ni de menyo kambon kebut. Balara niyo kambon kebut. Kata hikala keturuti baga Voice of the People Party kan sensyar krem atutin naru muslim arputra. Dan nomor kata ni don ke jingit ke baskem. Ni don ke jing kermen ke baskem. Balara ke bakun kata ke sorkar kanwan. Sasisin ke buram jaga cakdriu kanwan. Sajisian ke jingshan ya kan ni ri ke ya ke jingi naman ni ton kamban skoto baki ke barok ki shong hak bor sarkar baraga sinshar ka khara tain martangi kerpa ya pinki patba long ki patba ki basta long ki patba ki bashampan long ki patba ki pension nurim but what num python what num dan kata kajing ardatin lada pila penskam hi kajimut kajibkat kajo pinganong ipi anam dan kinugi por kajing persan naman ngatip tigna bagani ka sarkar kan bagalong mata ken penan kamlut ki bud ki borj ki baro namar ka don kajing shifting ndai tang namar ba ki ting ki remno ndai kajing perkat kajing kirong larki ki sa penklam haus nam arfufa kadang sipon ke baki ke dono ya ka baki ban to ning baki ni ki sipo ki snam ha ka ka jing don gaj ki ha ka por senshar telma ta tangi e aga jing start jigi pat yen pet hadu ka no ki pat ba kira ban yeng ha ka ta nongrim re gam bagong hi mata ba ngilik keleng mene ngawan po jirang mene ga si sa jang po pat khama na i ye ka jing hem bat na i ye ka jing smoto jigi pat ba ni election jangtels ni shisha ya ka ta jing anglo jigi pat ba ngenom shane atau hak jaga bo ini cycle blade halaki yang disem kejini bagian pai shobring larangi smoto shisha bagata kai ke bangipan kalau ka hok ka jini ubai un ai bat ka drukan perkhat jing tadi bang ka pek bat laranga kren shibon ni jile juga ni ka soka lesi kapor kan bang rengenge kini kilong ki bala piang kaptu bangine kren hagane ka jamir bapin lek shalaki yang disem pini opana pen scam ya ka jimut ke jipkhat jupi ba pinang pen scam dei tangal ri dengan pen smoto lem ni ki we ba kin yeng hakata ka nongrim bana du mentahi ke MP election dei banong tang hagane ke MP election rei naru menta hadu u arbu rang hanum kapya ini lek shalaki yang disem ki jingi daga jingkut jimut bangin bu ya ka thong bangine ban penjob Emily Nangli na po Umsning Constituency House nem Arpopra. Tengani na po kum ka dak jong ka jingkershan.